Ha kane ka video ngan batai ïa phi ka mut aïu ILP, ka mut aïu CAA, bad balei ba ka Meghalaya jong ngi kam pat ïoh ïa ka ILP, na kaei ka daw. Te peit ïa kane ka video haduh ban da kut, phin sa ïoh shibun ki jingtip. Ka ILP lane ka Inner Line Permit ka dei kaba ïada na ka jingwan rung tuh jong ki briew kiba nabar ha kata ka ri kaba la ïoh ïa ka ILP. Kiei ki jylla kiba la ïoh ILP? Ki jylla kiba la ïoh ILP ka dei ka Arunachal Pradesh, Manipur, Mizoram, Nagaland. Ki briew kiba nabar lada ki kwah ban leit sha kine ki ri kiba la ïoh ILP, ki dei ban leit kumno? Ki dei ban pan jingbit na ki nongpeit lane na ka sorkar jong kato ka ri. Dei ban ïoh permit ne permission. Shu buh noh, ki pan permit ban leit ha kawei ka jaka. Hynrei ki leit pat sha kawei ka jaka. Te ka mut ki la pynkheiñ ïa ka aiñ, ka mut ki la shah kem. Kaei ka CAA lane ka Citizenship Amendment Act? Lyngba kane ka Act, ki ri kiba marjan jong ngi ki lah ban apply citizenship ha kato ka ri. Kaba mut, lada kiwei kiwei ki ri ki lah ban apply citizenship hapoh ka ri India. Balei ba ka Meghalaya jong ngi kam pat ïoh ïa ka ILP? Ka daw ka long na ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873. Kaba mut dei ban include ïa ka Meghalaya jong ngi ha kane ka Act, khnang ba ka Meghalaya jong ngi kan ïoh ïa ka ILP. Mano ba lah ban include ïa ka Meghalaya jong ngi ha kane ka Act? Ka sorkar kmie lane ka sorkar India kaba lah ban include ïa ka Meghalaya ha ka Bengal Eastern Frontier Regulation 1873, BEFR.